Hagajing la kai DFB Pokal hapreng ka Phoenix Persia ai ka Dortmund. Haba pai syang ne gajing la kai ka Dortmund kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim suk ya ka Phoenix da saw la ka wei. Hagajing la kai Serie A hapreng ka AC Milan Persia ai ka Torino. Hagan gajing la kai baro artri ki Kynhun ki khai damar argol. Baria ka gol penya khai ka AC Milan kala yo ban tap hashwa ban kut ka jing la kai kata ha ka minit ka bakhandai pheu plosan. Hagawai pat gajing la kai Serie A pedeng ka Genoa Persia ek Inter Milan. Hagan gajing la kai baro artli ki Kynhun ki khai damar argol. Baria ka gol penya khai jong ka Genoa la yo ban tap hashwa ban kut ka jing la kai kata ha ka minit ka bakhandai pheu plosan. Hagajing la kai Premier League hapreng ka West Ham Persia ek Kynhun goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa. Haba pai syang gajing la kai ka Aston Villa kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat pelim ya ka West Ham da ar la ka wei. Yagini ki argol jong ka Aston Villa la yo ban tap ha minit ka basau dau anana bari aga gol ka ba ar li yo ban tap ha minit ka ba nyau phu khundai lengbau duran. Hagawai par ka jingla kai Premier League hapring ka Arsenal Persia ka Wolf. Hagan ka jingla kai ka Arsenal kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat pelim ya ka Wolf da ar la not. Yagini ki argol jong ka Arsenal la yo ban tap nengkong dau Khyrwit ha minit ka ba ar pheusan bari aga gol ka ba ar la yo ban tap lengbau Saka ha minit ka ba nyau pheusau. Haga jingla kai La Liga hapring ka Valencia Persia ka Barcelona. Haba pai syang ka jingla kai ka Barcelona kala khori ka nam job. Hadin bagalala abat pelim ya ka Valencia da ar la ka wei. Bari ki argol jong ka Barcelona la yo ban tap lengbau Robert Lewandowski ha minit ka ba sau pheusan plus san bad ha minit ka ba sau pheu khandai. Haga jingla kai Saudi Super Cup final hapring ka Al Hilal Persia ka Kynhun Ronaldo ka Al Nassr. Haba pai syang ka jingla kai ka Al Nassr kalamat ya ka namrem hadin bagala sya pelim suk hakmat ka Al Hilal hadu sau la ka wei. Ya ga shigol jong ka Al Nassr liyo ban tap lengbau Cristiano Ronaldo bar ya gi sau gol jong ka Al Hilal liyo ban tap argol dau Mitrovic bad mar shigol liyo ban tap dau Malcolm bad Milinkovic. Baling bang nagi jing job ka Al Hilal kala yo ban ra ya ka Super Cup mentau senam ar jar ar pheu sau.